baro ngitip ha ya kijing itu khana banlong officer IAS phihap ban pass ya ka examin UPSC kaba edu hadu kata-kata kadai kalenti kaba bunsin kadap da kijing hikai lani coaching ki baremdor bat kisnem jong ka jingpuli kaba jenjar hanrei ka jing itu khana shaphang wei ubreu ubakerteng ubi Abdul Nasar kapan iyangi ya kalenti kaba pher kaba jenjar kumju syakaju kathong ka jing itu khana jong u kalong kaba ai mensim shibun hanrei ka longru ka jing pensisha ya ka jing minot kaba phala kaba don kam haba kalat kalong kaba e banyo ka jing im jong unasar kalasdang da ka jing e kaba kraw ukpa jong u ulaklat no ha kapor ba udang don tangsan snam kerta ka kemi jong u ka trei kum kanong pen khuying ban pendap penbiang ya ka ying kasem mau bat ki para jong u kilahap bansa ha ka jakari khunsuet ha kirela hadu khatlai snem ka jinglong khna jong u kalong shaphang ka kam om ka jingyele kai ha kapor ba udap shipheus nem uladep ban trei kam kum unong pen khoj bat unong pen poimar ban yerap ya ka yin ka sem jong u ban pendap penbiang ya ka jing don kam ulap teng ya ka jing pule jong u harangkat ka bela artat da ka badi kot khubor ulas dang ya ka kam jong u ha ka kam shakri patba kum u hel inspector ha ka kam sorkar na kabanta ki babun kani kanjin dalalong kakam kabaskem bat kabadon burom hanrei na kabantau na sarpat kalong tang kajing sedang don kalat ban penkre ya ka examin UPSC kumta ulajit ya kalenti kabakham phet ularai ban long ubat bitam ha kakam kaba udon katba udang bot klem sange ya ka jingkiu langba ka rukom yele kai jong kajalahi ka jing treshitom bat ka jing aitilot jong u kala sai so haba ula pendep ya ka examin jong ka Kerala Public Service Commission PSC na kabanta ka kam manager kabadon hapdeng ka jingi khon kabajur bha bat ularung sha ka kam sarkar kum deputy collector ha usnam 8000 reu ulaya pteng ban le bha uwei pahadin uwei usnam da kabatei ya ka record ka bapla jong ka jing shakri kat kum ki kendon jong ka IAS ka jing trekam ba kerpang jong u kalapalong yu ban sha kentiu kerdan sha ke Indian Administrative Service IAS ule shekri da kaburom kum u district collector ka kolam nadu usnam arajar khat khandai hadu usnam arajar arpewei bat menta udang shekri kum u secretary na kabanta ka tanat ridok kha ka sarkar Kerala khadu ulapoi sha ka jing angnut jong u om langba ka examin ka bajule hanrei langba ka jingla jong u hi ka jingye thu khana jong u kalong ka baphala hanrei ka bapalong yangi ban perkhat kapan i kat ba kasap kadon haman laki jaka hanrei ka lat kamdon ka lenti jong unasar kadon kam ya ka jing chania da ki pheusnam bat kalalong ka bala tang hadin ka jingye khon nadu dangrit kalong ka jing penken mau ka bakhlan ya ki babun ki briu ki bastat ki bumjuyo ya ka jing shai ka bahok ha ka jing angnut jongki ka jing job jong u kalong ka jing job hanrei ka jing yat lenti ka bajingai bat ka ba e kaba ulaha banyat kalong ka jingjia bas neusi kabas ngapjar halade